kata have baret ki prasamla ki bon kemi kat kemi don hane paro berkat ku Jisu la ayang abadi pi yala gacing yandai ani tu kana ye pi katan gowe ka have kabaret kene ka kena em ka keli yala ukpa kumni ka ay ka gift na ka present papa batin ay ka snikha jonga balaha kata ka puar ukpa uang guna ngan sampai kuwa tang ba ka mensim ka pupu sam ki pidip di sini ki puar ki ya andala ya kine ka puar ka jong ka kuan kene ka kuan em ka bagampat boy ka snikha jong ka kalau yo jing sita ka kena prasnam ko yo jing sita anda kalau yo ye ka jing sita ukpa uij em ya la ka kuan upha bangkit no ya ka hospital anda lakit ya ka hospital ka ay ka baca pidem ki doktor ki lale tes ya kene ka kena bat ka ay ka baca kalong hadin ba de bantas ki khot ya ukpa jong ka wan kamera doktor bat kila ong ya upa jong kene ka kena pechine ba kene ka khun jong pi ka dan ya ka jingpang bala sniu no unu do no chaka benta ba siapa udo no u doktor wang na kata ka daw kene ka khun ka sala ban khlap no ha ka no kene ka por u kpa ta ka por sumusin em ban tep ba ka khun ka nyam no sibu ma pi menta pi le hayeng pi lap ye mai ha ka jingpang shwa ba in sakut mensim piang ngi ki bala he ngiyam ki bala rang ba ngiyam ngi sngau tu nong ngem kwa ban jingai no naga jingi ji mai pa na kata daw bidep ka ka baca kene ka khenna are bro aba ukpa urung ha kamra thia chuan ka ukpa umye thu ai ye kene ka khon balai ka ai ki jingpang ba ka dan tang ba kene ka khenna ka keli ki doktor ki ong dai papang yang abangan sayam no ukpang ong em mundai khun gumta namar kene ka khun em kala sngap tu na ni na jan jingkhang kamera doktor kala yo sngolot baya keren doktor bapa uni kane ka khun ka keli biang yo pa hato piti kenapa banganan om ya pidep ka ai ka baca upang uang hooi ngati kena unta kisi ki puar kian hadin kumbakat tu kat ne bala sumari kene ka hab baret pidep kayo shisha ye ke jingkai andala yo ye ke jingkai yam hadin kumba lai banai bala sumari ya ka hadin bakalami no hospital kalit pai shalayeng rengkat ke kemi upah kata ka puar umdan hangta kata ka puar kata ka hab baret kalek shalayeng bakasngi kha jongka kampat boy ai pidep ka rong hakam rathia andala rong hakam rathia ka ai ka baca kalab ye ka wai ka shiti bak hakata ka shiti tho kumne khun ba ye lala pi kule ye ka shiti ken mau bha ye ka ne ka wai ka banga dep ban kran ya pi ken mau ne em khun ha ka to ka sngi bang ye lam ka ye pi keli yang ka ai papa pin ai sni kha yang da ka ai pin pin the pikin mau nga shurmun ye pi menta khun ngala ai sma phai pi da udo no janga ba pin em uni ku pa u ai no yala u jong udo no yala ka khun na ka benta u kwa ba ka khun ka ba prasnam kan em yu do ya uni udo no jong u la shim na de doktor la tap akne ka khun menta imai beri pa jong pi tang ba kwa ban em pi em kna kisama ba ye ki khun sai no ye ka do not ka ba bha na imai ipa tap ha ka do not jong ki khun ban bujli yo to plus ni bat ken mau bo Jisu ro wan shikana ka pertai namar baga jingim jongi kelas niu palan bat umkwa bangi ngin yap wan dala die ban IT ban jauh ke senam lo ke ding pena na ke benta bangin yo mangi ban em
Baki riustan apa kilap yu Jisu kila ai kawe keksiar kemir berkecing ubi manga pan mapi kena kejamet ka ingin ai ngapa yu Jisu ngin geli ya la dia hagene kejamet ta ai jangan pentit prasan yu Jisu entah apa sing arposan u Jisu wan sikena kepertai em umdai bawan nak kata ka ai wan ban wat yang Uan ban wat ya pi, uan ban khot ya pi, ko kun wan sekejap janga, wan shanga ngakwa ban kedup ya pi, ngakwa bangan kedup ya pi, hato dan jaga ne empat nak benta ban ayu Jisu apa wan ban wat ya kano kedono jongi kabakoi. Tangan angi pi nong ruai wang Jisu nong penem wan seperti Jisu nong penem wan seperti kasem kula bangsa iben Jisu nong